Lese kan long ka khubor ka pen herser ngeu ye ki babon ba hadu sangot ki breu ki bahaka jela Meghalaya menta ka sngi la syam ba ki don ye ka jingpang COVID khat khandai la ne Omicron. Na kaliang Dr. Amanwar director ka tenat ka kot ka khia la penti kena ye kane ka khubor ba menta ka sngi la lap ba sangot ki breu ki badon ye kane ka jingpang COVID khat khandai la ne Omicron. Kini ki sangot ki kenthop ye ki arngot na Side and Ribhoi district uwei na Langkerding uwei na Happy Valley but uwei na Lai Umkra. Layat ho baki laingot na East Khasi Hills District, kidai ki bedang Shuwan na Shabar, kentop ya uban na Langkerding, ubadai unongan jungokai na kejela Asam. Kat kum ka jing ai jing tip ki Borsenshire District ka Ribhoi, ki layat ho baki arngot ki breu ki bana ka Shnong Saiden, kim dai satia ki bawan na Shabar, hendrai langit baki dai ki belatip kum ki ILI cases. Lak ban kedau hang ne ba menhnin ka sngi na kaliang ka sorkar jela, kalau penmi ya ki kendon themai bante la kam ya kane ka jingpang Omicron kablak penki wen ya ka perthei berok kawai kumju Ribhoi district na kaliang in charge magistrate ka Ribhoi district nongpo la penjari ya kila jing yada la ne containment measure kat kum ka regulation 3 jong ka Meghalaya epidemic disease COVID khat khandai regulation arjar arpo ha ka district hi berok kawai hadu banda pen benada kum weipan